Menteri juga tenat PHE ubah Renington lengdok tongkar hakas ngipalay ulalay benbu ya lai teli ki monorim nagamta lai teli ki project samum jongki santeli ki snong balabay tengka lembaga Jal Jivan Mission neka JJM kabadai ka skim jongka sarkar pedang hakas snong morapat kabahapa po Mausram Constituency East Kasils District kita ki lai teli ki project bukan thup ya ka morapat water supply scheme kabadon kanai teli ki longyeng lamang tengka kumba arklur sop sanlak kara rajar arspa tengka ka mau ka sign water supply scheme kabadon shispa san psautli kilong yeng lamang sauklur san plailak prakundai hajar san spa tengka bat ka kan ba malai combine water supply scheme bagan thup ya ka plangwan broy kan ba malai bat ka mau sawa kabadon sauspa and ripui tli kilong yeng lamang karwiklur arpu arlak ndrihajar news pa tingka ya kane ka jia lang pli ya kiti gilai teli gi monorim lapanlong hamadan akai football jong ka snong morapat hakabala sakhilang ru nadu UMLA bat MDC jong ka thain uba Himalaya em shangpliang bat uba Albin Kesokmi nangta uba Olan Sing Suin co-chairman ka Meghalaya State Planning Board ki officer jong ka tanat PHE ki rangba snong ki rirong ba kilong kimilong pa hadu ki khunsamla ia kita kilai teli ki projek labu kathong ban pedapno haswa uno upra jong usnam arjar arpuar pi kene ka singi kaman sak jingkan mau ya kene ka dong ka thain ka jongi bat ka singi kaman sa jingkan mau nomor I minister badon borom jong ka PHE ila apply khanang kapor banwan ban pleu mau nongrem bat nganget ba kini ke baro kede namta kajing bhalang jungi baro namta kabit kabiang jong kene ka dong ka thain ka jungi bat smutanat bakum kene ka jet scheme kawan poi ha kene ka dong ka thain ka jungi kata ka Jal Jivan Mission kawala pensuk yaki nongsong snong ka pensuk yaki nong sensar snong bla pensuk bat yaki we ru kinong sakri jong ki dong ki thain bat kar khamtam yapi kinong song snong jong kini ki thain nong kendong borok kawai nadap lagi jing kemen namar balai nadu ki por ba ki pai ba ki lajit yang aku munong mikmat kimat ki ba hakmat do kibangi sungtho bagi pajba jong ne ka than jongi ki shem ki jinge kade hlor ka umbam undi kade ka than jongi ka konsumsi hi brokowei kalalong kumbala sasra daki snem bangim juyo ko kawairu ka sanction hakitu gipor anda lajit yang aku unong nikmat jong pi ngalakot ya ke jingelang jong ki PHE officers ilawan iba nong saw donde ki we ki officers senior officers ba ngala sutu ba kat ba pha ki proposal sa sarkar umjudan sanction ya kan ka thanjong ki sakot lot ki file hangno ha ka department lane ha po secretariat kalong sisya ka jinglongo bakai ka daw bangim jiyo sanction sa kanila tanjong nasmo ban ay kublay ya ka department PHE nasmo ban ay kublay barenik bat ki officers jong i bangilayo ya ka sanction jo penden so saw da ka jing buddin hadin arpulai snem bat ka ne ka department kala sanction arklur ngripo sawla pat menta ka jing tray kala yai ngadai UMLA juga opposition Andrei haba ka sarkar ka trey ngidon kam ban yaro ya ka sarkar ka batrey baladan hangno ki department bak ke sarkar kam trey bah kade ka kamram jonga bat jongi ki badon opposition bangin kedaw ya kita Andrei haba menta ya kane ka department PHE haba ka trey bah tang ha ka konstitusi jongi Andrei ka jela brokowei idon kam ban ay ka jingero bay ka nam ya ka sarkar bat yu minister hukum jo
Pengiju perkhat pengiting don ki baong ba umonorim usakut haklau kan baga kam dep kadno kam dep lano. De nak takadau ngaju kam jaitu ban lek lane ban sengap ya kejingkat par nong yang lebu monorim ngan jinal dokumen adu kata-kata ban lek ban bo lane ban lek ban inaugurate habala dep ki project. De nak takadau haduk mentah Akwa menitu EP ke jinglong kerpang juga ke sengi bana ke banta ke skim ke skim JJM kadai ke sen ke banakong ya ke bakum minister ngalayo banwan banbo ya monongrim juga ke skim kidon ke skim kiba labon pau kror kidon ke skim ke bala pois pak kror ro handrai ngim simlalai bu monongrim hadu banta kakam kalaya syakmat kilotre hakaleng kicaka handrai balai yawan menta pade Namar bangadon kata kajinget, kata kajing skaushania, hakini ki officers kiba in chat ya kini ki scheme kini ki project. But happy ki riurang ba jong kini ki snong ki papadiat, ya ki snong ki tau, ki members jong ki VWC ngadon kajinget bat kajing skaushania happy ba pinia trelang banwan ra kajing job bat kajing dep jong kini ki scheme. Nah kaliang jong ka sarkar India, hakajing trelang jong ki sarkar state kiba per hakani ka ri barok kuwei. Ngitrei hata ka mission mode ban pendep ban penpoi haman lagi triuyeng bat kalalong ka judge scheme ka bas dokumen hadu kata-kata ka bomdon show ka partiality lan ka jing lek siliang yano ka judan ka jing ya ot hang hang tai ban ong ba tang kita ki bayo scheme tang uta bayo scheme tang ki bayo jan bar MLA ki bayo scheme haba poi ki MLA scheme bar kiwe Kawai na kijing ya kabang ngojin charging mur ban som skem kalong. Hakaba idei ban ailut ya baro tamangim dap ban ay ya baro. Ten mal kata kadon kijing knyum ban ong ba ay tang ya kita kan mamangi padengim yo. Ba kata kani kijing kabangan yo kani kijing jong baro kinong mikmat. Bat yang ngaru kani kata kijing kabang tam. Haba pek idon kamban ay ya baro tamangim dap ban ay ya baro. Ngisgo kmen ya ka model jo kena skim kena JJM pade om simpet iruspa om simpet dok om simpet bayajan MLA ne bom yajan henrei kadei na ka banta baro kene kalong hakador jong kajingat khu hakabo bulai trai karat yang iki breu habo bulai trai karat ukur khu habo bulai trai karat yang ngi yo slap yo laprau hakabangi shit kasengi ai tang yanor yano henrei ya baro ki pajba ki bron ka shnong ka tha Parlok nomor kata, tunggu dia trelang berke department, kumbala ong MLA, bala dadon manor peleng jong pi ki bom yo ya kata ka nakinor kino kidaw, wanra hakajing tip jong kinong mikmat, wanra hakajing tip jong ki officers kinya tre sitom berki tau ikilat klenti, hendrei kabaron kam banya kata, kadai kaji trelang hapok snong hapok tau, ngara kerpan na kamta jong pi. Kibaran ki kper, kibaran ki pelau. Lese kala ban long bau pait tu haban yat nanti nak kper jong pi, nak pelau jong pi. Hoi lese pit sngau bakaron ke jingdo, hakata ke jing yat nanti jong pait, nak pelau lan nak kper jong pi. Henry tongen ya trelang. Dah kabangin sya, kenang bakanam don karno ke jing wet, hakana ke implementation ni ke scheme. Banla ban pendep, ban kamtam kan long ke jing kerku, bak pait bak baro kin ya yo Kerma.